Shubor nakaslem jong unong san hima. Kaseng samla shnong maurab bat kashnong maurab Southwest Khasi Hills District hanin kamiet jong kasantarik ujemang araja pusau kelayok banbat ya uwe ubriu bala tip kerteng kum udi barlan Karmu Salman ubala kamba ude na Nongstone West Khasi Hills District ringkat udrok bat kapisa na kamiet jong u kat ba udang temu banlet pai shamau tang den kabadi kashnong ba ulet chongkha kashnong maurab hadian bakala ishan khmat ya kayat kayeng jong uni ubriu hanin kamiet kila ap pahara bat kila yok ban kem no ya uni ubriu hadin bala yok kem la IT no shaki pulit ka mau kerwat kashnong maurab kala pen pawe ke jing sngo diau bat maham ting e ya kini ki briu ki badi drok ki badai ru ki bar shnong ki ba persang ban pen bia phongrai ya ki khun samla jong ka dong ka than ngai thu hok ya pi sngap baro sngap pila ribun ong leta wala kran chai katau dula bu chun ya ngaun sa pha bru un pecap ya ngawa ngan om direct kata nga kon bin ngwa ya mi bun phakem bat mikan kare chun wa pi mikan kare ong kata ngalum ngwa bun phakem ya mi bun ap chnong ong baro di direta ngwa man kan ya mi man didrok misalkan kembali bitu upnyang langa mi phet la phet ni snibli yang mi the ong sa ai lata mi ai ware ni snibli dan mi phet wut ar kon yung muskuin wat tof mi namar nga chem nga le yani dak na bu pen bahaya amen in bat kham tam ya dong thain la jong hilap lung tu dasar tu lo ni dukan nga tu yang chu phet la phet bet la phet tu phen lông pan upnyang tik wat du phet la phet ti man shwa ro wong ai ngan sa ai pisa bolo thep ong sa ai pisa din katukan ne khum ai shu ra ti menin hot menin sonde don khun persajunga ni uthe upnyang shu phet bet wot bonai arngut bonang ne hi ya muni dei na Nongstone unya sohok senong nyetut bahan kalipi senong kali kanong ne ngai fuan gam kan kali su usur sep hakani kapor kabamenta nga yang hakani kapor na kabamenta ban kren na kaliang jong ka seng samla shnong bat kumjuru ngidan hangne ki menteri shnong nang ta kiri rang ba jong ka shnong bat kiwei te ngidan hakani kapor ban yokem yo u ni wei u breu u bakum ka seng samla jong ka shnong bat ajing trelang da ka shnong hi bar ka wei ila suspect yo ni breu la kumba katu kan ni benai te yu i ya kayat kayeng ka jong u ngi phla laning i shan khmat mo te abang i kumta kum ka seng samla shnong nila penbet ban ya pahara haki lentis dong surok bat kiwei ki jaka te menta kamit aba kum kasang samla jong kasnong ilapan absrip ngiliyo kem yu takba ngiliyo ban khanra lani ban talasi ya kamet ka jong ngilalap kumba nriu teli ki bilor ki baret nriu teli ki bilor ki baret te ngi kli u yathu ba udai utau heroin lani utau drug heroin mo te kum ka seng sang masnong te ngi la shim jingkli u te ula phla ba ngaladi yonu drug kumba
la kumbasan snem e te udon hang kane ka jaka jongi re omdei ba udei na ka snong jongi re wan song kha sha thi sha room snong jongi jingai nang ne na snong jongi ru te kajing isyan khmat ka jongi kala saiso hagba ngila pendep ban talasi kum kaseng samla snong te hakane ka porbonta yoni breu ngila dep IT no kum kaseng samla snong bat kasnong hibar kawai ngila dep IT ha ka police department nang ni khmat ngakarpat ya baro ki nongyalam jong kisnong baper la kalong hapo ka district jongi ka South West Khasi Hill district bat kiwai ngilong ki ba petngor ya kini ki breu namar kajing le butu kajong u namar kadai ka sin ka benengkong ya ka ni ka jaka jongi hang ne po snong morap ban yo kem ya ki bakum kini ki breu ki badai ki nong di drok bat kum juru ki nong supply ha ka ju kapor lani ki nong khayi drok te nga karpat ya ki pajba hapo ka breu hunyo trap ru kumju ba ngin ya ladang yo iya ki ba kum kini ki breu ngin da ya husiar nginam ya sim sting rengin yakit kya nadangi iper yano khnang ba kini ki ek ebro kinlong kinnom long sok pedung ha ka lawe jong ki khun samla kamtam namar habang ipek kum ka seng samla snong habang italasi u ngiyo i ya u ne ubreu ule buto hadu kata hakaba ula thep ya kita ki ndreu tali ki mo ki bilor ki baret uthep ha uduma kalan te habangi i ngi isan khmat ba imat ba ya utei udrok habangi kli ya u wong habangi kli ya u mide hakano korkom yo ne u jingde wong shude kumbade duma de secret te habangi pet habau bu hapo uduma kalan kebamut ba ula ban ai ya ki perlok ru ma hakaju upor ula ban ai ki perlok te dakaba u khle hapo jong duma hapo duma kalan lani house secret te nga ai kani ka message lani kani ka khubor haki parasamla haki reurang ba ki ba jukerni bande ya ki secret ya ki duma lani ban bam kwai kum ta terder wat nomia mo wan pidai ban long ki ba husiar namar imat ba habang yo iyo ne ubreu bangi yo kem ta kamit kalong ba imat ba ukhle ha wat ha makalan ru te husiar na ki perlok jong phi lada phim ya ithu bhai ki perlok nai de duma simet chisngi ru om lelai namar habangi kli u hot ulen ngai kajing suspect kajungi kalong ba hadu kata u la ban le te hakni por ngam da don sibun ban kren re kata kade ka message na kaliang jong unong yalam jong ka seng samla snong hangni hamorap kublai sibun